Te paralok shuwa u lai ïa u khait soh shuwa kane to ong ki chi to ka krap. U por dei por te met ko shane. Da ïoh ym ka? Da ïoh ym ka paidbah? Ïa mo. Da hoi ko tu. Hoi ko te to u ïong. Hello guys, welcome to kane ka vlog ïong nga. Te da em nong ïarap hini, ym duk de kulam han bia. Wait, tu scientist da leh chatin la ïu. Nu tu scientist. Ko tu scientist hini. Ko tu scientist man nong kulam. Uni. Ute u heh ong u katne mut ïu dam u lai. U to u plan i lai sten em khana phi. Te ong um hiar slap ko te lai biang i. Diok khana phi u mut ïu lai khawei. U ong i di ktien Muska lai khawei te tip di ktien Jowai di ktien Khasi tip ba. Te u lai khawei ngi i hini de em i katne ngut tip ba. Katno peit itu ha kamera de ïoh phi. Te man poi sha um ïoh pynïoh ïa phi ka man jait ite khawei kine ki player Muska ïong i. Ki u chkeh u chkeh bha wei wa tang nang kharo wei khamtam phi kynthai te. Jet wei ar ngut nene. Te paralok katu ong ini paidbah wei phet de phet khnang ïoh mih chip ïoh suk u jom sha um. One, two, three. Hello, hello, klam ka lang ai phi. Ka ki, wa ki kamera. Wa phet, wa ki, wa nga. Phet, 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 le vlog. Enjoy paidbah ka dang kharo phi. Man tymmen phi daw bun ki kam daw leh phi. Daw bilang. Phet, phet, phet. Paidbah i leh vlog wa ini ki. Paidbah chini ni bha i leh to wa. Ban chong phi ïung tension na phi tnong. La u phet phi kam ni. Poi sta spot de ïoh jom phi um. Ham sa phet u khih leh ri. Tip phi leh. Kap masi he. Phet na prang na phet. Phet ma phet leh. Kita to isa din. Hadi dei phet dei full speed. Te kini dei rap speed. Tengah lo bek lagi. Phet. Kini to ong im to phet step ke phet mit, kete to ke phet sngi kini. Kini to player marathon. Kiti kete da angil tu. Tu wi da khlanu. Du du ni le da khlanu kate. Tuni u nongrah Umsoh. Nongrah Umsoh u e dawai kini paidbah u phet chibet. Tai tai di kmen ki. Oh! Kini da ong ki ka live ong ki. Khro kani. Tang khro mo tension phi enjoy. Tang wa enjoy de u sngewthuh hi. To enjoy bit. To bla. Ha. Sdang ngi ta. Mas poi mas jom ïoh phi kini paidbah khuwei ki chibet. Kini to ka live nong kedong ïoh phi. Kat solai ke ki leh ka kat ni bun ki. Tok belang. Phet, phet, phet. Phet, phet, phet. Peit ta style khlan. Oh, scientist, oh, ma phot. Ma phot na tymmen ani. Utai ma dol. Ma Borson. Lane phet bad. Nga phet bad ïa u kdong kita ar ngut. Le ngut. U klam hani ha vlog, u klam da ïong chibet da tu, chibet da ni. U to u ïoh sngewthuh phi. Lada klam u ktien chnong la bisna ri phi. Ngi apa ba? Tang war jan poi te le pher hi. Stop kani video ne bha le. Yo, yo, phi u poi bai. Ho. Ma heh le sa dinu. Ni to ma tang wa. Khap enjoy de mi ko ki jira. Ma ïa em kam ong bai ba. Ar mo. Te bai ba bun ong ngar tymmen na. Te ong phi te to wa ngar nang khana ba. Yo yo phi. Bangau heh, bangau heh oh. Oh, dang. Te chi ap yaw heh nga. Pra i. Kat jo hi. Te ei u phet ba ji. U smat poi. Ho. Hu. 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 Ngi da ïap u phet, da ïap u lehke shini shnong. Wa toh wa shong sbang kalur. Heh kpoh. Te shini te da ïap ïoh sti nga. Khnang wa ïoh ra fit i met ïa no. Nang kam pyrkhat rai bun jait. Nang kam i ka chait ka khiah. Ho. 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 Te kine paidbah sa dien ngi mem ne ïoh mih ngi tan jrong. Te to chem mani sta man jong ki. Te le smat ïa duh ïa ki peit te paidbah daw jom ki tai um. Wa toh. Mar shen poi ki tai thwai te. Daw jom ki. Jan poi thwai kata. U pynïoh phi. Kita ki paidbah. Ki paidbah paidsan. Yong ka bam jatap. Ïoh jom ki. Chini. Kita ka bam jatap toh ka dong mo. Tai star poi smat. Te jan da hoi puslo. Pait jom ki. Te ne paidbah sa ta mem re wan ki. Ho. Ile, ïoh ait mo. De, borek ait teli. Tau pa ïa, ha, to, to. Pa ki tek sa dien. Om chana re ki, kbai ki sta. Tip dong ïoh ma, u nongrah Umsoh. Wa u. Te ne wi sta. Ngam mor ïa. To. Kita da lo sula ki. Ïoh phi tu jong ki. Ni paidbah. Kata u het em chwa. Uni to tu la khwet ïa tu chwa. Jom jom i mo. Jom jom. Kini paidbah da em chwa ki chini. Da ïoh ki la tene em mih ki stai. Te kini da em chwa ki. Te ka tu jom i. Jom jom jom. Ïoh ring phi. Come on, come on. Ai, ap lip ka te ka jam re. Lyngngiah paidbah, ïoh jom ki tu, nga ring chwa ki chipet sport, te ïoh jom lang. Krek ko. Mo srom i. Mo srom i. Te phot phi ïoh sala phi chwa jom phi. Ïoh. Ni to ma he. Jinen ni to ma phot. Te to u da, ha, em tip de ka te paidbah sini em kmo tip de ka. Ni to sa dien. Dang bun ngi u te u sa dien. O ter jom ki. Te wir kala o do ring. Te kala ki player kala ste. Ini ïoh phi u jom ki. Myntoi bun bha i chong chit bha te ka khwet chini. Wow, number 2. Tang bi um le bi krak le. Number 3. Number 3 kam le to. Ta jom jom. Ma ka, to ai. Oh, wole. Jom phot. La to de kala le, kala la to de kala le, jom. Woi, de khmat wa dat yo. Come on, come on, enjoy, enjoy your life. Lunya wei, ai palat ko. Ini wi dang kwah u shisien. Jom, jom. One, two, three. Wow. Te tu me jom ra ma. Me jom ra. Jom boi. Boi jom ni. Boi te le te. U nongrah Umsoh. Te phara Umsoh chwi tang wa. Ka boi yo. Lo chula chwa na ne ta. Ïoh phi ka bam tap mem jok srom ki. Lei ta lu sula ki. Ka klam na. Te step paidbah we ar le saw san, san ngut. Ïoh phi mynta chong chit bha ni ka vlog wa to i bun ni ne. Te jom suni u nongrah Umsoh i. Te jom u. Yo pun sula bai. Pai ni u heh em jom em. Kni u heh rap pher ko. Da sula jom ko heh pai. Yo phi. Ïoh te u dang chong te dap lu sula le. Jom na phi. Jom na ir kai ko hi ne te. Ka klai ko te. Suni u Machir. Uni to u jok leh bol bha, uni to u back mo, defender. Te uni leh u jok, tang wa i ak i chini. Jai player defend ni te hadien ni wan ngi leh. Oh, skit de, bang ra bun ktien. Da oring. Kala biang scientist, scientist na hapai chisien jom. Kala biang scientist ïoh ïoh phi. Baita wi diong din. Kane te bun kini ki style. Oh, ni u heh la jong u te, Mapi. Ito wai khut maya kam te, wai dei mtok dei bertuit. Eh, pot ne dur. Baita wi style chok u. Eh, li tip di ka ring de na de bun ra. Jom ne ma. Yo ki, pai pai ba kini ki handsome ban stap. Handsome boys. Kini ki pai ba sini ki wa. Wow. Hey! Wan u rol ini dah, respot. Ni u heh kopsar de, tip ile mbin u khuwei. Baita wi u ngam u, u te do kam da kha bai. Oh. Sa ta wi da wan tu yo pynthek spot lagi chirau. Te paralok kate yo pynyoh phi wo respot kini. Wo sdang kini ni haduh te ta use mat poi te. Daw e prize ki hadien nan, ntok kate u e yo. Te daw e ki, kat e le da kat khon u yo. Kat u jop, nga e prize phi da ka umsoh 10 tyngka. Te to, kate u sdang e. Kat u poi chwa sta ten u te u yoh prize. Semen non hi yoh prize, mi e prize phi dei bun, ham sngew pher. To ki u ar u le, u e ki, u ar u yoh da biskit 5 tyngka, te u le u yoh da ka chingkom non hi, ham sngew pher. Te kate u sdang e, u lekha one, two, three te phi, lad ma. The one, two, three. Lala. Ah, linet. Bete wi wing gra. Hai, hai, dugni dani. Competition, come on, come on, come on. Race, race. Nong ram so, nong ram so, come on. Eh, tawi, tawi de rem. Tawi de rem. Oh, ïa tau race bha, ïa tau race bha. You jop, you jop. Nyngkong u ar u le. Oh, tawi khlan tau. Jop u phot, u nyngkong, u ar to u ma, u le to u pi. Oh, u tawi semen semen ha u saw. Du saw ngut ni u leit lieng. Ni to sa din. Nga lai nur nga jop. Uni to u yang jop yang bak bha ïa le bol i. Oh, best defender. Best defender. Squad club bam jetap. Bam jetap. Dan ni bah de kop, de kop chwa na to jan mhoi jan. Te bai ba sa ba khut no, lada em kam bak phi ne tu ni ni. Tuna bha he tian. Oh. Yang, yang sibet. Sñiaw phi bai ba da awri nga te ka prize bai nga ran su mu em le. Daw e prize phi man poi yung ham sñiaw pher. Krek ke, air tene so prap. Te kate peit ba ïa jom, ïa jom ki nai tar tron ke ïa phi ki kini ki kaman ong ki. Kini ki u khlan bha u jom. Te paralok ïa u jom ing keng kini ki peit ba. Tip o katno ngut u jom hitai, ïa u peit ïa ni te nga lem tip o ki dei u nut tang wa da phah chok ki. Pasha ong ki u khlan ki u jom hau tai ing keng. Te ïa peit em tu mat ka man jai ter kom jom ki. Te boi nga la ïa test la nong. Ri ni kine ni ïa u la ki kate. La jom ki. Kini mbin ki jom kap sar. Me jom ra. Uni to u teng sla. Te na jom me wa dang pa jom. Ah, de kam te ma bia. Te u ring kita ki wa chlur ma. Kita ki khon dap chrang. Kini to khon dap chrang ïa phi. Te chwa ku ki lain bai lain. Skit. Uni u ma yong im pem jom u. Pem jeh u kate u direct hengkei. Hello guys. Kite ki paidbah ki khlan. Jom, ïu jom chwa. Ïa phi dudu ki ksah hi. Ïu jom chwa. Come on. Ïu ïa khmat. Come on guys, you can do it. Jom, jom. Jom um, jom um. Te paidbah u to ong ki de tai liang um jom ki. Te duk la chini. De kani ki liang. To, jom. Ïu jom chwa. Come on. One, two, three, jom. Wow. Ïa ma bha, na jrong dang duk jom. Come on, nice. Next. Next. Peit, tang uni don hi u. Te u Chera, u Dap Cherang, khon Dap Cherang bam jtap. Come on, next. You jump. Pher la sñiaw nud da khynnah la ho bai. Iu em chini. Iu nud. Te ka mon sñiaw mi hau jump mi kam tu. Mem u chkeh bai tai. Em ra. Oh, legend. Uni, du wi don hi legend. Come on. Come on, bai ba. Hau dem leader ïa khmat te lem nud. Ïa phi u jump, u jump ki han du sumen. Phi na. Phi. So wi da u kwah u jump, u ong u hap ring hadien i liang nuan. Te paidbah, u pait u jump u. Neibhah da ïoh phi ni paidbah du ku chlur hi. Te mynta u roh sa te man at least mo, jar jar sap ïong ki te. Em te ka sap u pynïoh ki. Jump nai! U e bor khlem ne mut biang u jump shisien. Jump eh! Jump! Wow! Du smen an hi u jump. Pait ni u heh chlur te du. Wow! Arngut. Pait pait ba ïa u ma jump ngi nga te mynut o man nga. Chkeh beit, chkeh beit kini pait ba. Mem nud jump ma. Ni u heh mynut u jump te. Ham shah pher. Tom pher practice an man heh. Te paidbah i dam ïoh ki ni paidbah heh, daw ïang shuwa ki, da bor daw jump ki. Come on, kamno phi sñiaw me? Kamno sñiaw me, jump me? Em ra i. Em ra. Te khih, khih, khana nga khih slem jump. Ïoh teng, ïoh to, to, to. Tang kate la dang nud bo. Ni na ïa di ong la arsien jump u. Come on kate. Kate thana nang jur bang no. Dang ïa u, tom pher. Kate te um u khuwei te. Daw jump, um jump. Lam jump la khuwei la, nga da kwah khuwei ïa. To, paidbah. Ïa khuwei noh kate. Lem te khuwei la. Ïa dur jump phi te. Come on, come on, paidbah, jump back. Pyrshang, pyrshang. Te da khut ki uta, uta leader u nud jump. Uni to ma Breng. He u e bor khlem. Ma Breng. E bor khlem. Come on! Hey! Pynhir mynsiem shisien nong, shitan na. Shin noh. Lem te ong ïam. Chwa noh, shitan mynsiem, shi pynhir, shi. Lele riam ksoh ini. Ïa mat na mat. Nud u jump. Peit ta lai ni u skhem. Pyrshang u lai. U peit ïa ka mon jait te wa. Kwah u lai peit ta nud mo nud jump. Lum nud jump te dong nga. Shisien la. Peit te ka tra ba u te lai u. Papro te peit pa na ding nga ding nga. Te lai player hi. Tar poi o da drong lagi. Pynhir mynsiem chwa chwa. Chin noh na. Skhem. Pada kret jump ba u. Petai, petai, tai, tai. Pynhap u kum ba na. Petai, tai, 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 pynhap, pynhap u. Bat berthai la. At ka du em nu du. Nu du ra. To nu du ra. Tekan nu de. Woo! Bang ba. Woi. Lai, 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 lai. One, two, three. Ak, u. Wow. Bang ba jamu. Wow. Betul judi mapa. Jauh deh. Nang nud, nang nud, un bia. Chibet le, nang nud sa skhem. Nang nud skhem shisien. Skhem. Wah, jam skhem. Skhem. Wah, jaw scam. Oh, jaw bit. Bat daw scam. Jaw lei. Jaw lei. La lai ngut tenu scam. Anu sñiaw scam. Oh, yes, finally, I did it. Yo, we jump spike ba ata. Bait lo stang nu duhan kata dan nu do. Dia yau di yau di ni chom ngune. Bait ba. Ba dai for de mera dai. Kane pet ma bro kal nai. Oi ba, oi ba. Ne. Wei. Ar. Lai. Wa, lai. Aga bej. Aga bej utai. Olo, olo. Ah. Jab scam. Te ba dio phi dap khuei ni. Bai io phi sñiaw leh kam ni man ko. Te ni u Hoiñ khon Bilut. Ka dur tuj Hoiñ. Uni to precious. Te bai ba kini sini dong ya. Thad sngi ki em ki u sap sula leh. Te peit ka sñiaw leh da kam wa dang tam ïa u chun. Te katu da hoi khreh liwan i. Te ta peit ba sta da ar ngut dang khuei ki. Te peit ba kate u dih um soh i. Te u khut suai u ïoh nyngkong u ar ribon u. Te u jop ïa khuei i ta. Khut ïa u. Oh, mai so jop. U phot, u phot to nga. Te u war spot i ta. Apa lah. Ar ribon u ïoh nyngkong. U poi khut u soh ar. Te u poi shu pait ba. Ya swa. Ayo bang yu ja. Te dap di u te u jingklam kjat u da jop u ne. Come on sñiaw. Check, check, check. Feel proud. Te khut ïa u ïoh ar. U ma Warson. U dih u ini kum soh. Ai. Khut u pi, u ïoh u lei, u dih u kali kum soh. Ei, jingklam kjat. Pher u ïoh ar jan dih u ïoh ar. Uni u ïoh u lei. Kine u respect ata. Te u dih sini. Usa, usa, du ïap. Dih spek ba tu. Usa, usa, oi. Dam rin mene ne, dih sini. Biang. Ni te u chkeh bha u John cha drawing keiñ. Te u dih um soh katu. Te i chkeh ba katu, dih kjak smen. Te ngiah ki khuei kata, te dih um soh ki. U sap juti, juti. Kane juti jong lai kreh o. Waroh katu liwan na i. Te uni u heh, ko sar kwah liwan di u, heni u thiah u. Peit te. Di u bait bha ter kom thiah le. Da la la. Nam mu chit sngi bait ka. Wa teng sngi u, te thiah u heni hapoh deiñ. Mo sñiaw pher phi. Di u te bru khap nap u dih semen. U khlem surom. Pa u ïoh phi kini ka. Kini ki lykdun chini. Sanga sna te le. Oi. Hi ka. Dang um soh katu thik da. Tip. Me ïoh than video rap, video rap pher da peit dih um soh ki. Dih um soh ki, dih ïa um soh ki. Le, peit, peit, tha ni best. Le thik me rap um soh. Le. Tu, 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 tu. Kela me hok ma. Ïa me kela. Kela sna. Oh, jabram, jabram. Uni to. Nar kha, ïa na ai. Ba ai ra. Ka man ba sñiaw wi. Ba te ta. Ila uni ba sini. Jabram. Ai ra. Ka man ba sñiaw wi. Ba te ta. Ila uni ba sini. Kamni style ka lagi. Oh. Dio phi bait ba. Kam ni style ka lagi. Te jan ho. I kop ko. Jo ong ki bru, yin na madan jo kop ki. U leh i ka wi ka challenge, ïoh kui ka kane ka lum. U lai luti i dei ni. Haduh u poi stai sha lum. Ha kamera te peit phi ïoh khian, phi ka tang man ku phi te. Wat ni nong ha. Pai umi chip ki kam. Pai te nyat ki jubak chiliang kini. Nga pai pu nyat to ba. Nga wara mo. Kau ni ta yang ring me. Wi wara klu ni jak. Ni hek cherna. Sñiaw la ïa man sipai no ïa phi. Sñiaw bha khut no man sipai. Tama ïa. Ni ma ta kra ïa em chir. Ni la mi chir hi. Ni an. Nga nam em hi. Ni nam em hi ram chir. Ni ka da khlan ko sar. Nam hi. Te bait ba sanang kharo sanang ïa ko. Te ka tu da kut kani ka vlog. Te sñiaw bha ïa subscribe ïa ka. Te ïoh phi da katne ïa ngi ïa kini paidbah kawei. Te bun ki wa lai khmat leh liwan ki. Te nga pynkut beit ka ini. Ïa cham ni ha ka next video ïa dei u leh ba. Sñiaw bha bye bye paidbah. To. Sñiaw bha bye bye ki. Ini ïa u peit ini. Bye bye. Bye. Tata. Love you.